ka theory kumne. Ngi shna ïa kane ka theory kumne em. Namar ba ngi mut u Jisu u khlem ïap ha kito ki lai sngi. Don kine ki dkhot, bad kine ki dkhot ki ong, oh, ïoh phi re, da ong phi no pait. Ïa krum Jisu kito ki lai sngi, la ïalap u ïoh phi shi wan sha kito ki mynsiem kiba don ha byndi. Hynrei lada phi long ki briew pule bniah ïa ka Baibl, phin lap ba ka pyrshah ïa ka jinghikai ka Baibl baroh kawei. Kaba nyngkong ka pyrshah ka dei ba ka dang don ka lad wat ha dujok ruh. Ki briew kin dang ïoh ka lad ban kylla ba mut wat ha dujok ruh. Phi tip, haba ki Khristan ki poi ha kata ka conclusion, ha kata ka jingkut, ynda haba ki poi ha kata ka conclusion, ki ong ym don lad re jingshisha ban kylla ba mut hapoh dujok. Te hynrei kane ka jingïalap hangne kam dei re ka jingïalap ban kylla ba mut. Ki pynmih da kawei pat ka theory kaba nga ju ngeit phi mynshuwa kumta, nangta ka daw nga tip ha ban kren kumne. Nga ruh ju pyrkhat da kumta ba ka don ba Jisu leit ïalap shato, tang ba nga ong kumno kumta mo, don mo ka jingpynim ha dujok ruh. Don mo ka lad jingpynim. Te ka jingkut nia ka dei kane, em, ym don. So kaei kane ka jingïalap? Te ngi leit sha ka ktien Greek. Ngi pule ka ktien Greek nangta ngi ong, oh, pleng ha ka ktien Greek kane ka ktien ïalap kam mut re ban ïalap ban kylla ba mut, hynrei ka ktien ban ïalap ka mut ban declare, ban pynbna. Ba u Jisu u leit ïa kito ki lai sngi, u leit sha kito ki briew kiba don ha byndi nangta u pynbna, u ong kumne. Ïong ïom ngeit pha ïa nga, ïa ïap pha shatu. To da ïoh phi ka lad jingpynim. Ka wan snem ïalap ïa phi. Ïoh phi ne ym ïoh phi mo, to u skhiat skhiat o. Ha khmih wan ha shane ïoh u sngewthuh phi, to waroh to u skhiat itu wat. Ïalap ki nongïalap. Ïoh ym ngeit phi dep phi ni. Sngewthuh phi ki itu. Hooid ngim ong kumta, tang ba kata ka dei ka rukom pyrkhat jong ngi. Kata ka dei ka theory jong ngi Khristan, ba ngi pyrkhat ba u Jisu u khlem ïap ito ki lai sngi. Ngi mut u leit ïalap, mut u leit pynbna. Namar ka ktien Greek ka dei kumta, ka ktien Greek ka dei ban pynbna. Ba ha khmih nga la wan, peit nga dei uba shisha, nga dei u Syiem Syiem Trai Trai, nga dei u Jisu da shisha, bad ka don shisha, ka bneng ka don shisha, ka dujok ka don shisha, ka jingpynim ha nga bad namar ba phim ngeit, te phin shem la ka kmie hangne. Ngi shna ïa kata ka theory kaba thymmai, ngi ong ka long kumta. Phi tip balei ka mih kane ka theory kumne? Namar ngim mut, namar ngim ngeit ba u Jisu u ïap ha kito ki lai sngi. Ngi ong, hooid, ha ka met u ïap, ha ka mynsiem u khlem ïap. Ka mih kane ka theory namar ngi mut ba u Jisu u khlem ïap ha kito ki lai sngi. Simple. So ki mih ki theory ku jait ku sker. Tang na kawei ka daw ba ngim ngeit ba u ïap ha kito ki lai sngi.